Kublai PIWay season ngapain pi sekane ka Amen Faithful and True Channel sekane ka apologetic pateng te apologetic kemud ke jing kren jing yadaya ke jinget but hagane ke sngi kadai chapang ka Trinity baku yakaba ki weipat ki Kristan ki bomde Catholic ki baklum langi la aban ong ki Protestant ki basngu tu bakala halor ka Trinity bakuit para ka neka sngi kadai ka neka topik ublei umdei ubalai ha uwei kumba hikai ka jinget Trinity ka bom shongnia ka ong kumta ti shu ngi i yakine ti kan Trinity kamdei ka jing hikai ngan IAP yakini ki teks ru ka Trinity kamdei ka jing hikai jong ka Bible Henry la thau yaka ta katok kenengut ha kabalang batang sedang kemut ha ka early church kamdei ke badon ha ka Bible Henry ki tu ki Kristan ki bishop ma ki badai ha ki por ki ban ningkong mo ki la penyaj yakane ka jing hikai ki ong kumta te Henry kedai kano kata ka jing sisa halor kane tingin ya pet ti ka jubab yakane kalong pa ka jing hikai Kristan syapang ka Trinity ka hikai badon lai jinglong ublei three divine person Henry tang uwei ublei lai jinglong jong ublei tang ba tang uwei ublei kalong ka jing sisa ba lahikai bat kaladon haka Bible wadla kalong hakurkom ka badang sedang bat ka badang lung ka Trinity bakut kalong ka jing maya ka ba jeliu tam ka ba ka jingmur briu kamla ban sngu thu pura Henry ublei u lapen pau yala de ha kane kurkom ha ka Bible bun ki dikhot jong ka jing tho bakut ki kidau lang ya ki lai jinglong ublei the person three persons ti ki kita ki dikhot tingla ban page yakini ki dikhot ngan IAP kene ke screen hang ni kini ki dikhot Matthews arpupra kat kendai Yohanes kat sau arpunriu kat san arpunriu khandriu kat lai du kat san iwe Yohanes san nyau bat pra lesing ini pule yakine ini pule yakini ki dikhot te Matthews gajing don jong lai person ha Matthews ikan mau ba ngi ju ong borobor yakane ka gospel ka Matthews no ka ba arpupra kene de ngi ong ka paring the great commission ka jing pa ka ba krau ka jong ublei ha kane ka lenong ka ba arpupra de khot ka ba khat khandai mo ka ba ong kumne Kilet nama kata segi jaj pendriu barok batu penuh ki senran juga berpendapti segi hak teng ukpa berukun berumat sim bakui. Yang ni don ukpa ukun berumat sim bakui. Te om don ha Bible ka Trinity om don ha Bible. Yang ni kalau kau percaya badon ha Bible. Te Yohanes khatsau arpun riu ro. Yohanes khatsau arpun riu kene ringin pule Yohanes kat sawar pun riu kebong kumne unong pentingan umen sim bakut yau bau kupa un sai haka kerteng jonga hangni don Trinity unong pentingan ubari umen sim bakut ukpa uban sapa haka kerteng jonga ujisu beri ukun jong blei hangni don ha Bible Trinity don ha Bible tata khatsan alpun riu hangne thokumne haba unong pentingan unwan umen sim ke jing sisa uban wan na ukpa umen sim bangahi ngan sapa
na ukpa tahun sakianga unong pentingan tahun pentingan udah sem kajing sisa ubawan na ukpa sem bang ngahi ngat ai hani kemud ukpa ukun sem akui don hang ni nata khan riu khat lai hadu khat sao khat san ni hang ni anda sem kajing sisa unwan un selam ya pi sya kajing sisa baro unam kren naladehi hindrai un kren ya kata ka ba uyo sngew pat un ya tu happy ya ki ki bansawan un pendon buram ya nga na ba kata ka ba uyo tu happy ula sim na kajonga baro kat ka ba ukpa udon kalong kajonga na kene kadau ngal ong ba umen sim un sim na kajonga bat un ya tu happy kajing trelang pa ukun bat umen sim akui tretiniti kadon pe nginong pule ya kene ka wei ke siti desa pule himapi nga ai hende ke screen ase pila thoru desa tho desa pule na katuru na sa pule na kaneru te hendrei ka saki ke basai tam chapang jo ke trinity bakui kadon hakito ki benta jong ke jing tho bakui ha kaba lakhot yau blei ukpa yau kun jisu bat yau men sem bakui baro lai ki jinglong kum wei ublei bat labatai ru ba ki don ya kaju kabor bat ki jinglong blei kum ka jing yai im junam kabor kaburam bat ki wei kini harum ngin ai ngan sa ai biang screen menta ya kinuksa kidon ki katok ane kinuksa te ningkong kene kene ngan ai pi kene screen hang ne mano ba pen mi pat yo jisu na ki bayap mano panikong ukpa mano ba pen mi pat yo jisu na ki bayap ukpa ni page ekato Galatia iwe Galatia siti seki Galatia kalong kepaningkong dekat ru kepaningkong ni pule kumne nau Paulus apostol balapha om da kibreu nelong ba ubreu rei da u Jesu Christ bat da ublei ukpa jong u ba la pen mi pat ya u na kejing yap te hang tu kene kade ke benta mano ba pen mi pat ya Jesu na ki bayap ni ukpa u pen mi pat ya Jesu na ki bayap te kedon sakene ke siti sha ki nong Rom siti sha ki nong Rom kalong ka ba pra dekat kadwe te hang ni mano ba pen mi pat ya Jesu ini pej menta hang ni kalong ka ba pra ka dekat kadwe ladau men sim jong uta ubala pen mi pat ya Jesu na ke jing yap usong usa happy tu umen sim bakut uba pen mi pat ya ting i ukpa Galatia iwe i ukpa upen mi pat ya Jesu te hakene Roman kadwe i ba umen sim bakut upen mi pat ya Jesu te ha Yohanes pat i ayu Yohanes long kaba sipau ke dekat kaba kat niau kat pra kumbang la tholupang tu Jesu Christ hidalade wi pat kumno ukpau e janga na bang IT la ke jingim bangan dub yo biang yaka kumut wi padru dakabor jong uhi bangan dub yo biang yaka ngai IT la ke jingim kumut ba un syayam bangan dub yo biang yaka kumut un mi pat meneng i ukpa upen mi pat angta umen semi upen mi pat Jesu mentangi i ba Jesu mi pat hi dalade om don ban si ubah simno ya ke jing im nanga nga IT yaka dakamon lajong ngadon hok ban pa yaka bat ngadon boru ban yo biang yaka ngadon boru ban yo biang
yaka. Di Pilawan Pedro hang tu Yohanes ar kat kendai. Di mano basyong hakirunget ukpa katu siti panikong syaki korin lai khat riu bat khat niau siti syaki korin lai khat riu bat khat niau ini pule khat riu bat khat niau phim tip mo ba philong ka tempel jong blei bat ba umen sim blei usyong hapi lada uno open bersih ka tempel jong blei blei penjat yau na ba ka tempel jong blei ka long ka bokoi bat philong kata ka tempel di mana ba syong kirunget ukpa ublei hang ni philong ka tempel jong ublei pat jong umen sim ba khoi dru iya tu nomor kena ke buat kedai umen sim ba khoi mana ba syong kirunget ukpa ta umen sim ba khoi te ke jing syong ju men sim khoi ke de kene ka wei mo kene ka ju kene ka lenong bat kit khat bat ha ka gospel kum yu anis rungi isu ba umen sim ba khoi usyong hakirunget sau khan riu khat niau nga pan ukpa bat un ai pi wei pat unong pentingan umen sim ke jing sisya uban yai sa bat pi junom unesa umen sim ke jing sisya unesa bat pi junom bat ha kirunget umen sim jong ke jing sisya udon ti ha ka siti cekinong rom ke tu kelenong ke pra ke beran hang tut ni ya pule ke bahaba ngin ya pule ke dekat ke bekandai ma pi mlong ha ka do henrei ha umen sim de ladau umen sim bule usyong sisya hapi pe umen sim ba ku usyong sisya jaru bom dan umen sim kuris umdei ujong tilada ngim la ban ong ngide ki kristan lada ngim don ya umen sim jong kris ti sepule biang susu ikatu ka siti benekong syaki korin nang ta kirunge kilong ki khon u jisu kirunge kilong ki khon u jisu ti sepule ya kitu ngan sim ya kene ka Yohanes khat sau khat pra ko ongkum ne ngan umi ino kun swet ya pi ngan sawan biang sapi kiri ki kun jung jisu un sawan wan siki kristan na ta ka khat ka ba arpok ong enda poi kata ka sngi pensatip ba ngalong haukpa bat ba pilong hanga tikumba ngalong hapi te kata nang ta susu kat khot ka ba kalong ka ba khatsan du khot ka ba saw ka ba ong kumni to yai sa hanga bat ngaru ngan yai sa hapi katna trade kam la ban seiso lemda ka yai sa hauding wan kumjur ma phi la ban seiso lemda phi yai sa hanga de kene ba ngilong ki kun jong jisu ilaban pedro kane ka khat nyau ka khot ka ba arpu we apulai ni pule hang tu kene ka bangi apule nga haki bat me hanga bakin dup long janai ka we bat ba ka perthei kan dup ti badai mame ubala pha yenga bat me i yaki kumba me i yenga tukum ta ta kane siti ben kong jong uyo anesru kalong balai khot arpu saw ni lawan pule ketu nang ta ukpa bat umen sem ba khoi ki syong haki riunget haki kristan ni pule ya ketu ka siti benikong uya anis apostol siti benikong uya anis apostol kala nong ko ba lai ka dekat ke ba arpusaw ini pule ketu ai bakata ke ba pile yos ngau na du pastang kan yai sa bat pi ada kaba pi layak sengau naduk kaba sedang kaya sa pi hangta pinai sa hau kun bat hau kupa bilang hau kun bat hau kupa ngidon ya kun bat hau kupa kupa perumen sim bakui hang tu ngidon nata kene kaju ka siti kalong kaba sau du khat ar du khat driu i ketu ini pule
kendiat. Wala da omdoan mano-mano ubalayu iya ublei usyong sa hangi lada ngia i uwei ya uwei pan. Bat ya kajing i jungu la penjanai hangi. Da kumning itip bangi ai sa hau blei bat mau hangi namarba lo ai hangi ya la ujong umensim. Tu ukpa bat umensim bakui i hang tu. Nanta next ukpa bat ukun kumut ujisu kene ngila pule kene Yohanes kat saw ar pulai tu umensim bakui bat ukun ujisu umensim bakui ini ukpa bat ukun atau umensim bakui bat ukun bat ujisu di kini ki dekat Roman Prasipau Galatia saulai ini pule kene Galatia sau ndriu de saulai siti segi Galatia sau ndriu kumni kasabut ba pilong sisa ki kun kapau da kaba ublei ulapa ya umensim jong ukun uba perta aba kopa nata mano uba wat binia ya ki jingmut jong ki donut mano uba wat binia ki jingmut bat ki donut ukpa pechang tu Jeremiah kat nyau shipau atau umensim bakui siti syaki korin kalau baar kot shipau nangta ukun uba de jisu ha kitab jing penpau ke baar tilese ingin pule yakine kirkat kiwe ya adin iwe pat ke bahaba ingin pule pa ingin kanduk long ke papiang ya kane kejing ya batai le ne ke ya kejing ya pensai Jeremiah khat nyau sipok ngau trai ngayit ya kejing perkat pat ngatenju ya kid onut kibriu nga ai bainong ya wei pa wei briu kat kum kerkom im jungu kat kum usok jong kejing le jungu de kene mano bawat binya ya kejing mut bat de kid onut ukpa wat binya bu ong kumne mo kan yo spo ngau trai ngayit ya kejing perkat pengatenju ya kid onut jong kibriu te mano bawat binya ya kejing mut kid onut ukpa nta samanode umensim bakui siti wanikong syaki korin kalnong kebaar kedekat pada sipau ini pule ya kene siti wanikong syaki korin kalnong kebaar pad kedekat sipau Henry ublei ulapan pau ya kane kajing start hangi da umensim uyo i lengba ki kambaro umensim uyo i lengba ya ki kambaro wat ya ki bari jong blei umensim uyo i lengba ya ki kambaro wat ya ki bari jong blei nata kitab jing pen pau kalong ke baar dekat ar pulai kumne bat ya ki kun ki kti jongka ngan penyap kum tabarok ki balangkin sape jumut bangalong uba petu ya ki donut bagi jumut ngalong uba petu ya ki donut bat ki jumut bat bangan ai hawei pawei na pi kat ba ka dawa ka akor jinglong jong pi te kata nangta lese ki protestan ki nang keren bat ki nang ya ong susu sapang kini ki sapang kini ki pengirang sudap ong lese ki nang ong susu sedak kumwe Henry bun ki bentai jong ke bible ki peni ba ukpa ukam krau ban ya ukun kane kapen pau ba ke trinity kam day ke bai sisa kum kanuksa hang ngan ai beng pi ke screen kum kanuksa
Kaneka Yohanes kat sau arpupra ukpa ukam krau banyanga nata don ru haka siti benikong sigi korin kalong kat wei kot lai ukli jong ukris ulong ublei bat kane siti benikong sigi korin kalong bakat san ru arpupra anda ha ka bakadu ya ki e baro la pendem haukun une unsa pendem yelade hauta ubala pendem ya ki e baro hapo jong u kumta bo ublei undup long baro ha baro te ke jubab ya kane kalong ke tengin ya pet ya kane ke jing jubab ha kane ke por kumne ya ke gospel kum yu anis long ke khat sau du kat arpupra de ban sngotu kat kum ka jing pensai jong ke jing tho kum ka siti upolus ki Filipi kalong ke baar kot ndriu hadu pra di kene ke gospel ni pet biang sin kene ke gospel kat kum Yohanes kene ke khat sau arpupra ke boong pli asngau bangai tu api ngan lej Henry ngan sawan biang sepi lada pi I janga pin su kemen penban bangan lej sok pa na marba ulong kham krau ban yanga pa ulong kham krau ban yanga ti ban wan ra ya kijing sai jong kene ngalong pengin pule naga siti upolus syaki nong Filipi kalong ke baar khot ndriu hadu pra ba ong kumne la u ladon ke jing long blei syem da angnut than ban pen I ba uyar kat badu blei penban ulapen suda yelade da ke basim ya ke jing long mrau ba lakha ha ke dur briu ula pau kumu briu berkumta ula pendrit ilade da ke bakongu hadu ke jing yap halor ke ding penaken de kene ke pen I ba ha kene ka Yohanes khat sau arpupra ukuren tik tang ha ka benta jong ka kam ba ulai sim kum umesaya ka bamut ba ulai no sipor ya kato kane ki hok ba dei tang jong blei ujisu ula pen sudai lade da ka ba sim ya ka jinglong merau ngilai asngau matan ula penret ya lade ukris ula penhap ya lade hapo ukpa kenang ban pendep ia ke benta jong kum ukun ubalawan long briu bat kum uksiang hapedeng ublei bat ubriu kumangi yoi ha siti benekong utimoti kalong ke baar dukat ke pesan Henry ujisu udang long hi ublei wat hapedeng ba ula pendrit yelade da ka wan long briu sisa ba uhap ban pendrit yelade ban kalalong ubriu kapen I ba mensua ulong ublei da ka ba pen I ba u pendrit yelade haba ong ba ujisu upendrit yelade kane ka thau ber kapen I ba mensua ulalong ublei kajing tho ka bakhui kapen I ru ba hakawi korkom ukparu ulalong ubahap hapo ukun hai kane tingine pule ya kane ne pej kane ne pule lang ya kane baro kat ke ba ukpa udon kalong ke jonga baro kat ke ba ukpa udon kalong ke jonga nakane ke dau ngalaong ba u mensim un sim nakajonga par unyathu happy pej hangne baro kat ke ba ukpa udon kalong ke jonga nakane ke dau ngalaong ba u mensim un sim nakajonga par unyathu happy ini puleru ekane Yohanes khandriu arpulai ke baong kumne Yohanes khandriu arpulai anda poi kata kesngi pinom keli chapang jonga sisa nga ong happy ukpaun sai happy kat kaba pipan na u haka kerteng jonga nangta haka siti keba nikong syaki korin hangne kat wei lai lakot ya ukpa
kum ukli jong ukun. Lokhat ukpa kum ukli jong ukun. Ti hang tang yu kum tu. Handrei yakane day ban sengutu hakaju kerkom baka Bible kahikai yakat tengah. Ban kongo yala utengah. Mengisyam bagi jupuli berbor haman badon kejing kentu kurim. Kasih ti benikong Petrus kalau kebalai kat iway batsan. Wan laki long kebayar rengkat. Handrei laong kumno lahikai baka tengah kan kongo yala utengah. Wat laki long kebayar rengkat. Kumangisyam ha galat siti segi Galatia long kebalai dekat arpu pra bat siti segi Efesus long kebesan dekat arpu wei bat arpu ar. Bat kilong ru kawei katok. Kumangisyam ha Matius kat kendai dekat san bat ndriu. Haka gospel kemulukas. Kalong keba ar kot san puwei la ongru ba u Jesu la kongu ya ka Maria bat u Joseph. Nalor kata haka jing thob khoi ka jing sekri lane ka jing kongu kam julong katak jong ka jing po. Ha Matius ar pulai kadwei si kene rungan ai happy dekat screen. Plan pulai lang hang ne. Ubah krautam hapedeng jong pi unlong usyakri jong pi. Pada kene ka siti benikong jong Petrus rukolong ba arkot pra ka kren sipang kene ka jing syakri yakiwe. Di ka ketien Greek na kapenta ba krautam kalong maison. Bat ya kene ka ju ka ketien lapodon kam hai Yohanes khatsau arpu pra. Susu ha ka siti ka benikong siki korin kalong ka ba khatsan dekat arpu pra. Kajing pendam hapo ya kebala keren hang tu kedai sapang ukun kum ubala wan long briu. Henry kane kamut kajing bom yarengkat. Nomor hakolose lai kadwe kapen bena. Ukres ubalong barok habarok. Ukres ubalong barok habarok. Kolose lai kadwe yui yakatu hang tu. Pat kumta an penkut da kanika jingtho jong wei u bishop u balawan sya kabalang Katolik u C.S. Lewis umde u bishop u C.S. Lewis u Carl S. Lewis u tho yakane ngidei ban kenmau ba ka theology Kristan kam ngej ba u blei u dei tang u wei u jinglong ka ngej ba ulong uba hau ka jinglong lai ki jinglong ka yahap bat ka jingalong tang uwei ha ka jinglong blei ka lain ba ka pulei biang sa sisin ka ngej ba ulong uba hau ka jingalong lai ki jinglong ka yahap bat ka jingalong tang uwei ha ka jinglong blei ha kata kurkom kangej ba ulong ukpa ulong uba per na uwei ujinglong kumba ka cube ha ka ba hendreu tili ki square ki yahap ha ka wei ka met ka per na tang ka wei ka square kemut lada don pendai lang borok hendreu tili ki square ka long ka wei hendai lada sim tang yak tu ka wei ka square ka long ka ba ya per na katu kebala pendai lang bro andriu teli. Telada kibriu kiba im ha kapertei keba arliang flatlanders kiba ngej ba kapertei kalong ka mamadan. Ki persang ban mudur ya ka cube. Kin mudur ya ki hendriu teli ki square baya kendu ha kaju ka jaka. Bat kumta kin pendu ya ka jing ya per jongki. Lane kin mudur ya ki ba labu marjan bat kumta kin pendu ya ke jing ya teli mudlah syubu la om dei ba pentai lang kumtu penlong ka wei da sekar long ka kampelun dei la syubu marjan ti ka kumta kin pendu no ya ke jing long ya teli kim long syu ka wei ti ki jing jongi ban skutu ya ka trinity ke srim ya kumkane ti kumne kamlong kabasuk ba
kum ke jing sku thu briu bangi la ban sku thu ya ke jing long jong ka Trinity bakut tin namar kata kadai yangi ya ka ba ngi shu pule ya ki jinto bakut bat ngi priang kumba ngi long kumba la batai da jisu kumba la batai kumba la bu jinto jingken mau da ki apostol bat ki senran jong ki apostol di konmen kepara ke Trinity bakut kadai kata kebangi laong nadu mene ulai jinglong jong ublei re udai tang uwe ublei kumno kata kala ban long kumno ngila ban suthu I kata nginam la ban suthu mar kadai ke jingmaya ke jong ublei lada ngila la ban suthu te kamut dei ublei kamut dei ublei lada ngila ban suthu kamut ngila long halor jong ublei te dei ublei ubangi mane sisa te mar kata kene gede kijing maya jong kijing et Kristan patongin sungai padon jinglong kpa jinglong kun jinglong mensim bakoi ha uwei ublei re tang uwei jinglong blei re kidon lai jinglong hakar kom trikam jongki hakane ka saudong ka sapun hakane ka pertei ke bayar borok kawe kene ka salon sar borok kawe di komen ko para tu ya lap tu ya riu pato ya sam ya kum kini ki video kum kini ki jing patai seki perlok ki jongpi kene gede apologetic pateng series pat apologetic pateng nomor bala sim naka apology jongki we pat la syupen kela khasi di takadau sayo ya kerteng apologetic pateng tu ya sam seki perlok ya sam bat to ai ba ki jing sisya kan pelai lui jangi ngaong si ong kene ka jing sisya kan sepelai lui jangi bahkan sawan ra yangi ya kata ko Jisu lo terang bangin long kawe dengan penkut dekane ngakot ngawer ya pi baro ki bomdei Katolik ki Kristan bomdei Katolik kamtam kitu kiba shu nget nakadau ba labatai nadu ki departemen re bomdei mapi kita ki dau ba wanra ya ki jinga klat apedeng Kristan ripi judei ki so jongki pila ban wan wad ya ki jing sisya dak pa wan se ke balang Katolik dak pa pule ya ka history ka ba deihok jong kan nyambat ke balang Kristan nadu mentalik pai syadu syabasdang pin salaba omdon Protestan omdon Presbyterian omdon Church of God omdon Church of England omdon Mormon omdon Baptist omdon Adventist omdon Seventh Day Adventist omdon kini omdon kita ki sanpo hajar taki kenhun Kristan ki ba la ka jong ka jing sutu la ka jong ka jing batai rei ka jing batai ka jing tho kalong tang ka wei pa ngi ben pediang tang ya kata ka wei ka balong ka sisa ka balong authentic wat ya ka balong authentic ti kumta dengan ya nge ya ka balong sisa omde ka ba lam ler da manore mano nomar batang nomar bakims ngotenat yano re yano te ya kita ke baong kum taru pila penti ki kita yano kim sutenat mano bam sutenat yano pila penti ya taru pila ban wat pin yo but let's say kan poi ka singiru bangan sa pelaj video halor kata ke bang ong hapakut te bye bye see you akan next video